sajungi mat sene jong pasni anden jong bapat Yesus sanggup bojong ha Maria Kristus gundunud begian Ulai Maria keberap dengan ai Utra dan bapa lagar kue pan dengan tai balagar kue sak bojong pau Yesus Maria kue kami jumlah dua menta jungi gunbam menta ko jungi jungi amen Nada jungai mi jungi jung pawaratam Malai nga bersya itu semua betul dalam syariah amin. Oh, name. Haka kateng upa badu kon badu mensem bakoit. Amen. Kajing e jung turai jung yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lambat kajing selog jong mensem bakoit kindan rengkat bad pi baro. Kohan men ko para how try Jesus Christ ko kena baik menta kasngi lapoi ha kasngi try ke bakadu jong onel snem usnem e but
hagasngi belai banwan ngila sedang pad ka ayom thamai ka ayom adaben ka bangi penkrek na ka banta kasngi kraw kasngi Christmas berkumjuru ngilai poi usnam batmai jong ka balang usnam bi haganai kasngi kijing pule barolai zale ki khot ka wereng ep bangin pusan Spang ujisu usim jong kapertei. Om day usim ubalong usim kom kane ka juk jungi bamanta basansyar dakabor ka jungu hanrei ujisu sansyar ka pertei barok wei kum usim da ka jing ej. Mo long usim jong ka jing ej teu kwa yang aye piru ken ko hanmen ko para ko khana ba ej bangidon kata ka jing ej kumau. Nihaban keli la de hato mga mapi ngila sa green em yaw ne usim jong ka jing ej ha ka jing em ka junga ka jung pi lada mga mapi ngila landet nengim la ban sa kri u da kata ka jing ej ka ba ula ai hangi to ken ngin pan map no trai khnang ba leng ba ka jing map ka jung u leng ba ka jing sat ka jung u ya ki pop ki sang ki jungi ya ki jung dana breu ki jungi ngin long kita ki breu ba khut bad ki babit dor bantrwa ya kane kajung maya ka bakrau te kumta da gajung sngurat kajungi token ngin dem ngungon ka khli kajungi hakjat kadik phanau kris ngin pan map na u na ga banta kine gajung duna gajungi nga pla how ble badan bor baro badiapi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da gijing perkat da gijin da gikam da gijing leklet da gijing le palajunga da gijing le palajunga namar kata kerpadi kamaria bukhoj kabaisa gathe soti ya ke angel bat kirkhoj badiapi ko hanmen ko para banduai na banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi Madala mapi ki pop jungi, unya lamingi, sha kachung em bom jukut.
Koblei badan bor baro ba em junom. Melamon ban pentamai ya ki e baro. Hau kon ba e jong me us em jong kapertei. Tos ngeu baha ban ai ba gejintau baro kawei. Enda la penlaj yaka na gejinglong brau kan sakri yame us em. Batkan ya so lang ha kabayaro yame klem sange. Dau trai jingiu Jesu Christ ukon jong me ube em bad basansha rengkat bad me ha gejinglong kawei jong omen sembakut ublei junom la junom. Amen. Kacing pulih na kita Ezekiel na tulupa. Utrayu belai ongkum ni hakme ngadala dehi ngan yit ya kilang brod jonga. Pat ngan wad yaki kumba unong serai wad yaki yala kakenhun haba katu kat ni kilang brod jong u kisya pen sapret keleng kumtaru ngan wad ya kilang brod jonga. Pat ngan sawan ya lambiang yaki nagi jaka baro hakiba kila siapin sepret ha kata kasngi lanot kabadum yongit ngadala dehi ngan salong unong cerai ya kilang brod jonga. Pat ngan sapen jat hat yaki uong utrai ublei ngan wat yaki balaja. Pat ngan wanya lambiang yaki bala sakma ngan sop dawai yaki ba lamensau. Pat ngan penklan yaki batelot bat yaki ba sengai bat kiba klan ngan sumar ngan pesa yaki hakahok ya pipat kukun hun lang brod jonga kumni uong ublei hakmi ngatien bisyar hapdeng kawe kalang brod bat kawe pat kalang brod hapdeng kilang brod sendrang bat kilang sok mok tien jong utrai na kasam alpulai kanambar nrius pa kandai pupra kasam alpulai kanambar nrius pa kandai pupra Hey, hey,
Kejumpule na sithi banukung Paulus bekhuj syaki Kristan hakorin. Go para yaw Kris dapin nipat ha kejing yap usok nukung jom kibau layo thiano namarba kumba da ubre ulawan na kejing yap kumta da ubre ulu ulawan na kejing mepat jongki payap namar kumba u adam baro kilayap kumta ha Kris unsapin mepat ya baro hendrei ya uwe pa uwe halaki pali pali ukris usok nukung bat nangta ha kejing wan jong u kito baro kibalong kijong ukris hadin kata uwan kecingkut haba un IT ya kihima hagaktin ublay pa nda ula penduk thiau ya baro kecing sensar kabor bat ke itiar nama udai ban sensar kat tat hadu ba unda pendam lut ya kinong shun jong u baro haba ke kecat jong u bat kanong shun ba khadu kadai ban penduk thiau ya kecing kecing yap bat haba pendam lut ya ke baro bat ute ukun ru unsa pendem yala de ha ta uba pendem yak baro hapo jong u kumta ublei undu blong barbor ha baro tin utrai Swabhayam. David Kabawan. Try don rain card but p kajing pule na gospel bakut kad kum u Matthews kaburom hame go try Hakata kapor ujisu long hala kisenran habau kono breu uwan hakaburam jungu bad baro ki angel lembadu te unshong halor kaket badon buram jungu hakma jungu ki jaj ben reu baro kin yalum bad un penklat yaki wei na wei pat kumba unong ap u penklat ya kilang brod na kiblang Padun bu ya kilang brod ha kamon jong u Henry ya kiblang ha kadiang nang ta usim unong ha kito kiba ha kamon jong u ale phi kibala kerku ukpa jonga toshim ya kahima balapan kre lapa na kabanta jong phi nadu balaseng ya ka prathei na ba ngalatngan ti pila ai jin bam yanga ngala sliang te pila ai jin de yanga ngala long umender te pila khot ying yanga ngala leng khoj te pila penkop pensem yanga ngala pang te pila wan banjungo yanga ngala shasat bandi te pila wan pej yanga kibahok nangta kinjubab yu kotrai menoken ngilai yoi bametngan bat ngilai bam yame lane mesliang ngilai jindi yame meno ngilai yoi bamelong mender bat ngila khot ying yame ne ba meleng khoj bat ngi penkop pensem yame bat meno ngilai yoi ba me pang ne mesha set bandi bat ngilawan pej yame
Deus olo jubab yaki shisha ngaong hapi kata sen bapile highway na kine ki para barit jonga pilale yanga nangcha unong ha kito kiba hakadiang jongu pi kibala shatim ki late no nanga sha kading bom jelip ya keba lapan kre na gebenta uksut bad ki angel jongu naba ngalatngan te pimsam lajin bam yanga ngalas liang te pimsam lajin di yanga ngala long mender te pimsam lakot yeng yanga ngala lengkot te pimsam lapan kup pensam yanga ngala pang bad ngala syaset bandi te pimsam luan jengo yanga kumta kiru kin sapai kten yu kotrai meno ngilayoi bametngan ne bamesliang ne bamelong mender ne bame lengkot ne bame pang ne habendi bad ngimsem la shakri yame te unjubab yaki shisha ngaong hapi kata sin ba pimle ya iwe na kine ki barit pimsem lale yangaru bad kine kin late no sha ka jingpan sutam bom jukut Henry ki ba hokpat kin late sha ka jingem bom jukut ka gospel try jingiro yame ku Chris Kohan men kopara how try Jesus Christ but kumju repi ki hab ki barit mentagas ngi lapoi ha kas ngi try bakado jong ne snem jongi bamenta but has ngi nguble banwan pat ngin sedang ya ka ayam ke batmai but kumju snem batmai ha ka balang ga jongi te hagane gasngi bakado jong no snem jong kabalang jongi kabalang kakhot kawer nga yapi bangin puson syapang kasngi kraw kaba ngirakhe menta kabade kasngi kraw jong utrai jongi u Jesus Christ usim kaperthai solansar u Christ usim jong kaperthai solansar kane kasngi kraw kabang yarakhe manta kasngi kam dalong kabarem hadu kata ya kane kasngi lasdang da upopayos ubakadwe house nem khat khandai ar pusan lasdang da upopayos ubakadwe house nem khat khandai ar pusan haden katma ba akabaar ngitiba hakatokapor jong une upop nokpa baku jungi upayas bakadar dang syukut kathma ba akabaar te kibriu hakatokapor kilasdang banduno ya karukom maneblei kejongki kilasdang banduno ya kajing it kajung blei na kajing im kajungki kilasdang banduno kata kajing yalong kawei kilasdang banduno kata kajing yamap markeliang namar ba kajuk kebatmai kalasdang ban sunsyar ya kajeng im jong obreu ka teknologi kabangi ong kalasdang ban sunsyar kibreu kilasdang ban perkhat tang na kabanta ya lade kimdon shu kata kajeng i joblei kimdon shu kata kajeng i kajeng yamap ya ki parabreu gijungki ya ki ba it ki bathon gijungki te hakum hakane klimat ba ka jaj ban reu kalasdang ban duno ya kata ka jaj ban reu kabai yoblei kababuram yoblei ukpa bakho jungi upopayas ubkhadwei usdang ya kane kasngi kraw ujisu ukris usim jong kaprathai solansar kaprathai barokawei yole se phikli hakano gurkom ujisu long usim yole se phi kibashong haying bad ma phiro ki hep kibaret kibayo kibayo sngawi kasur ko jong trai mandaga step yole se piong hakano gorkom usim ujisu long usim jong kaprathai barakawai
ngitip syai u Jisu long usim kum jong kana ka perthei jingi mentang pitip syai usim ulong kumno udon kahima kebayar si kilometer ne ar kilometer ne kebayar daki hajar kilometer Henry u Jisu usim ujongi ukhamyar kahima ka jungu ban yakiwe kisim kahima ka jungu kasdang nabasdang ka perthei bat ka kut habakut ka perthei kabamut ha ka perthei baro ka wei u Jisu ulong usim kahima jungu kamdon jing sedang kahima jungu kamdon jingkut ban yatip ba usim jong kana ka perthei jing yementa udon kisipai daki suloi daki som daki white daki bom ne kino kitiar peniap Henry u Jisu usim jingi umdon kita kisipai kibara da kasuloi umdon kisipai kibara da usum ne kawaj ne daki bom Henry kisipai jong u Jisu kidon ka jing namar u Jisu usun syari ka perthai borok away om da ka bor met ka jingu Henry usun syari ka perthai borok away da ka jing ka jingu da ka jing map ka jingu da ka jing hikai jingu ban yalong ka way din mata ka daw kahima jong u Jisu ka kham kraw ka kham yar bat ka kham scam ban ya kahima jong kisim jong kane ka perthei kane gede kahima jong u Jisu kane gede kata kahima jong usim jongi usim bakrau ubangira ke ha kane kasngi kohan men ko para u Jisu ha ga jing pule ka ga gospel ka bangios ngau menta ulong usim ha ki ar benta kat kum ka gospel ke bangios ngau u Jisu ulong usim ha ki ar benta benengkong u Jisu ulong usim u bapej bakmi yala ki jong kilang brot kumbau ong kumbang ilayos ngau na kajing pule ke benengkong na ka kitab Ezekiel na ka kitab Ezekiel ka kerensai yang aba dia pi bau Jisu ulong usim jong kana kepertei ubalong unong ablang berat ubalong unong ablang berat u Jisu haba ulong utau unong ablang berat upe yukmi ya kilang berat jung u da kajing upe yukmi ya kilang berat jung u da kajing lui kamen sim kajing upe yukmi badu yada ya kilang brod jung umdon kata kamen sim ban penrem yaki umdon kata kamen sim bangang aku abandu no yaki Henry udon kamen sim jing yaki kata kamen sim baloi ban pej ban kemi yaki den mata kadaw haba uyoi bawe ukunlang brod jung ujano nakasem ulej wat yaw to we ngiyos ngeu naga gospel bau Jisu unong ulong ap lang berat babaha haba jawe ulang berat u ino ubuno ya kito gi kendai hakawe gi jeka ulej banwat hadu ba uyo ya to ulang berat beleja kanu Jisu ukwa yangi kilang berat jung bangin don rengkat badu kano Jisu unong ablang brod babaha jungi upe yukmi yanga badia pi man kaklip mat man kapor kwa yangi bangin jarngai nakaying ke jungu kwa yangi bangin duno ya ka jing ke jungu ya ka jing isnei ke jungu udon man kapor rengkat batngi walada mangama pi ki kon ki jungu gilang brod ki jungu ngi pet jingai na ngi kentaj ka jing ke jungu ngi kentaj kata ka jing pej ka jing khmi ka jungu da ka jing da ka jing lui ya kata ka jing ya da ka jungu yang ngi kentaj no Henry ma upat kentaj yang uan ban wat yang badepi uan ban khot biang yang badepi une udaus ujongi
de us im jong ke perthai bamenta us im bamenta pat ule kumno la da ja wei oh ma ja mentoi ayu yang bangal yuat yau to wei ulang berut belaja mentoi ayu yang bangan penlut kapor ke junga ngan mentoi ayu bangan penlut di kaspa ka peu junga na ka banta wei ubaja us im jong kana ke perthai unle komta nyoi hakanai kajuk kejung menta hoi ngimdon gis im hanrei ngidon ginong sensar ngidon ginong sensar kari karai kejungi keperthai jungi bro kawai kile akumno habadon ki baja habadon baja ayu ye kiwei kimdon jing perwana ke banta jungki kimdon jing perwana ke banta jungki i kin majah haki i kin malek kat ke bakile kimdon kata ka jing Kimdon kata ka jing kwa ka jing trang bagi kon ki junga ki haban long ka wei bat nga han reu neus im jungi ubadeu jisu u kwa yangi bangin ye long ka wei bat u ha ka jing ha ka jing loi ha ka jing khoj bat u kwa yangi man ka por bangin yo pediang ya kata ka jing ka jing ku jing u menta ha ka ne ka perthai bat ha ka jing em balawei jungi kan mau u jisu udayus im uba khot uba weringi uba kwayangi bangin yalong ka wei rengkat batu kabaar pat u jisu uwan sakanek perthei kumus im uba sanshar ya ki wei hanrei uwan ba ki wei kinwan ban sanshari u hanrei uwan ba mau un sanshar ya ki wei u jisu uwan sak perthei ba ki wei ba ki breu jong kana ke perthei ba ki khon ki jungu kinwan ban sakri yo hanrei mau daladi kumusim wan ban sakri yakiwei wan ban sakri yakiwei hato donus im ha kana ke perthei uba sakri yalaki jong ki pan hato donus im hakane ka perthai jungi hakane ka juk jungi banta uba ong bangangan sakri pi ngangan trena ka banta jung pi hato donus im uba hakane ka perthai hakane ka juk jungi banta ong bangangan saja ki kijat jung pi amdon hanrei ujisu us im jungi uwan ban sakri walada deus im hanrei uwan ban sakri ya ki khon ki jungu ya ki breu ki jungu Upan ya kata kedak kasin bawan ban sakri ya kikun kejungu kumusim ha kamit kawai bakadu usaj ya kikejan jongki apostol. Upan pau kata kajing kloy jungu ban sakri. Mangamapi ngide kikun jong uneusim ujisu. Ngide ban po dia kanuksa keba uneusim ulapan yangi. Ngimdai ban wat baki wei kin sakri yangi ngimdai ban up baki wei kin sakri yangi hanrei ngi ken lad dalade nongkong na sabe ngi ha ban le saki wei ban sakri yaki kumba ukpa ba khojingi upop Francis uang habangi de habangi long kinong yalam habangi long kiba pej bakmi ya kipai ki jungblei ngide bandon kata kajing sngew ya kajing sma jongki langbrot kane ke bau pa bukhut ukhot wering ip ke bamot bamangi hi ngide ban yalong ka wei bat kito ki pa ki jongblei mangi kiling do kiruniam kiring ba balang ne kinong tre balang ngimde ban a baki wei kin sakri yangi hanre mangi ngide ban lej yaki ban sakri yaki ngidai bandon batki ngidai ban yalong kawei batki patki jong blei habaro ki kam ki bangile ngidai ban yalong kawei batki to ki patki ba ngi sakri kane ka ba ujisu dalade upen bat kumjuru pa ba khujingi upop Francis ukhot weringi bangin don kata ka jing yalong kawei batki patki jong blei kumbau jisu long sim ubasa kri ki wei ngiru ngidai ban long kita ki breu ki bakloi ban sakri ya ki wei kumbau sim jengi ulahi kayangi saka wei pat ujisu ulong sim ubakloi ban map hato pilayos ngeu nem hakai history
hato pila pule na em hakikot ki jungpi badon usim uba sa yap thadrong hakajing yap thadrong ga jungu hakajing sa ban ben jungu kat kito ukloi ban map yakiwe em ompat judon Henry usim jungi Jisu hikai yang abadepi wat hapdeng ga jing sa ban ben wat hapdeng ga jing sa sitom ga jungu ukloi ban map ya kito kibale ben yu ya kito kiba penyap yu ngide ban bud ya kanuksa jong neus jungi ngide ban bud ya kanuksa kaba mauhi dalaka jong jeng upen yangi uhikai yang abadepi nang dapat sakaway pat kabangios ngaw naga gospel kabamanta kasngi u Jisu udayus uba sensyar adudayus uba bishar hak ya kibreu kijung u Jisu udayus uba sensyar kat kum ka jing jonga bad jong pi kane ka kabangios ngaw naga gospel kabamanta kasngi Hakas ngi bishar ujisu unwan kumusim hakmat jonga bad jongpi ban mangi dalade ngi ban lej hakmat jong neusim ngi ha ujisu sapej sakmi yang bad kibreu kiba syakan taj kibreu kiba pang kiba sitom hakane ka perthai hato mangamapi ngi don em kata ka jing ya kibreu kiba duk kiba toy hato ngi don em kata ka jing kajing kloi ban yarap ya kibreu kibapang kibasitam hakasunong kathaw kajungi hakari karaj kajungi lada mangama pi ngiken taja kibreu kibaduk lada mangama pi ngiken taja kibreu kibapang kibasitam kibreu kibasosat hakajungi em kajungki ngiken taj ya ujisu balada ngiken taja ya kine kibreu kibaduk kibatoy kibaduk kibakerdu kibapang kibasitom ladangi kentaje ki klempep ngi kentaje Jisu haba ngi kentaje ki haba ngi kentaje Jisu ujisuru unsa kentaj yang badiapi kini kibru kibasa kadiang jong Jisu Jisu yang komno menungi ime bamelong ubaleng khoj menungi ime bamelong ubap mepang ne medan habendi menno ngi ime yo lese mangamat piru ngin sakeli yo Jisu hakas ngi jong ka jing bishar bakhadu menong yeme ko Jisu hanreu Jisu uang yang abadepi katasin kaba pimsem lale ya kine kibreu kibaduk katasin kaba pimsem lale ne kaba pikenta ya kibreu kibapang basutom pimsem lale yang pilakan taj yang den mata kadau ngin sa yo ya ka jing bishar ka bahak kepada kejing penrem. Kohan men ko para hagane kasngi bangi rakhi ya kas kane kasngi krau ujisu usim ukris jong ka perthai baraka we token ngin bud ya kanuksa ka jong u nengkong na sabe ngin IT la de yu bangi long kilang brod ke jong u but ngiru ngide ban long kita kinong ablang brod ki babha ban bud ya kanuksa ka bau Jisu ulapan yengi but bangiru ngilong kita kibreu ki bakloi ban sakri ya ki we ngi mede ban aba ki we ken suwan ban sakri nga hanrei manga ngan bud ya kanuksa jong neusim ubakloi ban sakri ya ki we but kum juru bangin bud ya kanuksa ga jong kumusim wala dangadan hakerdan ka bahe ngakloi bas ngutu ya ki we ngakloi ban map ya ki we haba ki don ka jing bakla hak yanga but kumjuru bangin la bandon kata kajing pediang ya kino kibreu kiba ngi kendu ne ngi syam ha kajing kajingi wala ada kibreu kibaduk kibatoy ne kibalengkoj ne kino ki jaj breu kiba ngi kendu ha kajing jungki ngin pediang ya ki ngin long kita kibreu kibakloi ban kener kikti ban yarap kenang ba ngin yo ya kita kijing kijing kerko kijing ha kene kijing jungi bamanta bat kum juru ha kijing balawe jungi an yoro ya Jesus Christ
Trong yang và là cái trong cái chừng ấy Nambar lai spa nribuai. Nambar lai spa nribuai. Trong ini aduai Ngia kerpa dia boleh kupa jungi ubasat kemen ha kejung job jong ukun jong u. Nakabentau pap kujungi Bishop jungi kiling dobat katkes bakin de bele ban sakri kham skam barabor ya ukres us em jungi ngi karpar ame kutrai Nakabenta karam pe kristan jungi bangin dub ya kitlang baro ban penlong ya ka kahima jong kajing ej bat kajing suk ngi karpar ame kutrai Nagamata iwe pa iwe nangi bagi jing berkat ba uji Yesus usmar e jingi shilter kadu penslur ngi bagi ni nak skam bat u ngi kerpat me kutrai Nam tagi kristan kibai la shet kala yau kris daga bas ngutu ya gajing la bakla bakrau kindup sha ba en pen ko en sa ba en yada da u ngi kerpa de me kutrai nam tagi breu baro ba kindup pedang ya gajing map bat gajing penim kaba ukris utarwa ya ki bandup ya jing penim ngi kerpa de me kutrai Ngi duai nak benta jungi wei pai wei ki basimenta ha kanai kamas ka bakhot pangilaban priang ngu Jisu ko mukres us em jungi pangilar ban bod ya nuksa ka ba ulahi kayangi ka ba ula peni yangi daga jung em ka jungu ngi kerpa di me ko try ko pa ngi ya ro ya me ba me la ai ya lau kun Jisu balong nong sarai ba dus em jungi ai bao man sem apo jungi un pen scam yangi hau ban ngin du pediang ya u da ga jingmen ha ba ngi yap ma u bin batasan shar junom la junom amen Snogasyong, Nshim kanambar lai spa nyok hindai.
kanambar lai spa nyok nai. Kedua ko para baga jengkenya jenga bajong pi kan long mapriang tu nak madu blei pa badan bor baro. Kat bangi terwa hami ko try yau jengkenya wapan yesuk ya ke judgment reu ngi kerpat red bau kon jong me hi un ai ha ki breu baro ya ke jing ai e jong ke jing yatli bad ke jing suk dau kris utrai jongi utrai dan rengkat bad pi to kan tu yala ki danot tong ngai utrai blei jongi da sha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bakhoj ko blei badan bor bat bom jukut namar melapan sle yau kun balakha marwei jong me utrai jingi Jesus Christ
da kong pnyang jong kajing kmen kumuling do bom jukut bados em jong kajin tau baro knang ba da kaba utrwa yalade halor kaduan jong kading pna kumu jiknya batlem banwan ra hangi ya kajing suk ulala ban pendep ya ka kamba pela jong kajing suspa ya uben reu Banda la pendam ya kajin tau baro hapo kajin sinshar jengku undrwa sha kaburam bom jukut jong me ya kahima bom jukut bad basolun sar kahima jong kajin shisha bad kajin em kahima jong kajin khot bad kajin ei kahima jong kohok bad kajin ei bad kajin sup bad namar kata rengkat bad ke angel bad kiruk ki arkangel ki kasem bad ki hima bad baro ki paj belen bad ki bor chong ka beneng ki rwai ki jing rwai roya me bad ngi pen bana klem sange Da shisha malong bokot kotrai katme jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpa jeme topan khoj pan kentang ya kine gi jing trwa jungi da ka bapha yom sim chung me kom kam jer halor chungki bakin klalong yangi kamet pat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor bladino yo badala kamon snobha ula penyang ya ke jungsha shatom ula shim yo kupu badak baingu ya me ula kedia yo badol ai hala ke sendran u ong to shim batabam na kane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya kaba naiti na kabanta jong pi Hagaju kerkom endala laya bam ula shimya kukuri badak banyu biang yame ula ay halagi sendran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom sekut ya kebaen penmi na kebanta jong pi bat na kebanta ki babun na kebanta ka jengma ki pop tole ya kene ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jungu ngi trwa me ko tra yu ko jong kajing em bad ya ko kori jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yangi ki
babit baniang akmat jume badban syakri yame da kebas ngeurit ke kerpad yame bangi bayo banta kamet bat kasnamu kris ngin long kiba bapan yatali kawe daw man sem bakoy token mau ko traya ke balang jume kabla priang setelah ke perthei batopan janaya ka ha ke jingi rengkat badu Francis pa bakoy jingi wal bad marway bishop jingi ka kanhon ki bishop bad baro ki lengdo token mau lemru ya ki henmen ki para semrang bat kentei ki balayothia da ka bakerman ha ke jingi pat bad ya baro ki balaklat no ha ke jingi snei jume to priang ye ki sha ke jingi sha khmat jume to isnei yang ibaro ngi kerpad yeme barangkat bat kamariate seti bakuj kakmi jongoblei jisa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bat baro kirkuj ki belapen sno bahaya me pateng lapateng ngin long ki babet banyo bentalem ha ke jing embom jukut bat bengenira bat pendan borom yeme daw kun jume u Jesus Christ. Dau lembadu badhau kan long ame blek pa badan bor ag jing long ka we jong men sem ba ku barok baram bar jing ro chunam la chunam abang itu wai kena kejung duai kena kures hi lahikai ngi ban duai to ken inai ti la dehu kenang bamangi ilaban pediang yu ku musim jungi ban ngin bot ya kejung em ke ba musim jungi hi ulapan i ban lahikai ngi ban em ko pa jungi ba hab neng long ko neng jume bahala kesngi batamam ini kerengkang cui kumban berugi maaf sebelah snew ini berwajah alam ini syak kejungkang shoy and red penlaj ini na kebas snew to penlaj ini ngekerpat ketrai na kejung snew baro ha kejung sebon jume to ajung sok jung sanya kisngi jungi kenang ba da kejung rap kejung isnei jume ngin laj barabor na kapop bangin yo jung yada na kejung jenjar baro kat ba ngir ngap kmelanti ya kejung kermen bakoj bat kejung wat pat jong nong penem jungi uji sukres Kotra Jesus Christ me belong at apostol jungi kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe je ki pop jungi henry ya kejing ai jong ka balang jong me bada kajing spon jong me to ya ka ya kajing suk bat kajing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi berpasan syar junom la junom kajing suk utrai kadan barabor rengkat bat pi to ngini terwaya kada kajing suk iwe ha iwe pat hak mi kulang berojong lei hak mi bukin na gipop jong ka perthei suk ya kito bala shakhat shaga jeng khawai jong kulang berot
ko kan rat trong hab na man rum apo ke yeng ke chenga han rei shom tam ke tin ke man sem chenga kan sakhia Mission ke chungai na nambar shispa prapunyo. Nambar shispa prapunyo.
Yesu beje ngai ngu yeme bis ngu yeme ni robat penan rom yeme dan menja kene kesngi ke bekerpang pamelai ini ham tame kane ke tulip nadi pamelawan rum ha kalanut ke jengi melawan syong melawan sareng dan bagi wala da melong usuim jengi melawan redi ladi ke Yesu da pamewan syong rengkat bagi kejengwan kejengme hangi ke Yesu kawan ra kejenge kawan ra kejeng ke kawan ra kejeng snei ha kejeng em jengi menca bad ha kalawai ko Yesu bi ja den mata kedau ni wan manai di ala de hame panginang yo susu ko bor ka sot panang em kejeng em ka babha pangila susu ban pediang yeme kum tau sim basisha jengi arkum jero panginang la susu ban samlam ban priang lam kane ka gospel ka pame ayangi kam tame pame long muslim jong ka perthei baro ka we ko Yesu be je wan ban simti yangi wan ban ai bor yangi wan ban yalam wan ban tin lanti yangi bangin ang klan susu kata ka jing e jeme bangin ang klan susu kata ka jing mane ka jing borom ka jungi yame ko muslim jungi Yesu be ni IT ya kayeng kasem kejuni barakawai hame wan banai boringi pakayeng kasem kejuni at kaperthai barakawai kan pediang yeme umutau sim basisya usim jong kaperthai solen sah Tong ini aduai haba ngila yo pediang ya kejenbam jong ka bom yapshu ngi kerpat kotrai bangi kibas ngau krau ha kebakongu ya ki hukum jong kris us em kaperthei ngin la ban em klemkut badu ha kahima beneng Ubay embat pasensyar junom la junom utrai dan rengkat bat pi ubelay badan borbaro kerkuy pi ukpa badukun badaman sem bakoy amen tolay suk id basakriyo trai dagajing em babha jong pi Shim ka juwa pengkut na kanamba shispa lai punriu kanamba shispa lai punriu Try
hau men sim bekut. Kumbak lalong berlingkong jumta berabot jenam la jenam. Amen. Ko alpun sa bekut. Tuduway na kamta Ko jungi. Joseph bekut. Tuduway na kamta jungi. Ko angal bat kiru kuj baro. Tuduway na kamta jungi. Ko Maria ko kumi jong kajing sngaulam. Tuduway na kamta jungi. Teng pa bekun ben sim bekut. Eni ro eu trai Jesus Christ. Jenam la jenam. Amen.